Anh ngồi play sa chi sien pat hak ni jan miet yo ban yang hakma ke jong phi menya sam yang sa chi sien ka khubor jong ka tin ke jong play anh ngồi play bula sumar bula da lari ya ka jigem ke jong phi ya ka jigem ke jonga ai don ki bamat ya ka ji kendo ha ka jigem ring sngongo pat bo play shim ino ya ka jigem ke jongi anh ngồi play bu sha ini sngi ke bomanta man yang hakma ke jong phi menya sam ya ka khubor na ka tin ke jong play Hoi, kiba bun, ki jingjia, kiba jah ni sngi kiba menta, kiba teng teng, kipen artatien ya kaji imu jungi, berkapa teng teng ru kaploingi bangim la asu ya kabangin shania ya kini ki eke bro ki jingjia, hari ublay utip khamha, karan kau kakot kabangi puli hakapor kembali school, siapang kakhana kajung aksionov, berka jinghi kai jokani ka lenong kai thu siapang God sees the truth but wait, ublay I kajing shisha, tangba uap ya kapor. Te katahi kari kapur ke jong blai kam dei kapur ke jongi te ai khublen ta ke jing kersian ke jong phi de ke jing doi ru iwei pan hapreng jogani ke jing long ke jing man jogani parthai ai khublei ru na kam ta ke jing kersian ke jong phi de ke jing doi nam ta ke jongi ke belong ke syakri ke jong blai magina yo ekamet ka phat ka bakoi ke bakhya magin yang kom ne banya sam hapreng jong phi te ka khubor ka mo kwa banura hapreng jong phi hagni ka sngi ke bomanta Minya kami lang nakaba nakasiti kaba po lutho syaki Khrist na po Ephesos nakalenong kabasan kadukot kaba khatsaw Ephesos kalong basan kadukot kaba khatsaw kikintien kibaong kumni Naba kumta uong tu joit mi iohthiah but tu mi na kibayab ti Khrist pynshai hami ka phangpreng jongkane ka khubor hagani ka sngi kaba manta kalong Khie Noh Namar ka Jingpynim kalong Mynta. Khie Noh Namar ka Jingpynim kalong Mynta. Kanika dukhot ka bau pol ukran hangni. Hola rangi phaina dukhot ka baning kong ter ngi I bau pol hang tho ban yai ha ka jingshai. But hai ni bentaru ukran ya ka jim ke jungi. Ba kumno ngin khe joit na ka ba iohthiah. Kumno ngin mino na ki bayam. Namaru Khrist pynshai hangi laitli ki benta ngakwa banya samlang pring jopi hakani ka por bomta kabanginya puson lang bat nakini ki laitli ki mat ngasim hina kani ka dukhot ka ba khatsaw kam benta ka baningkong khe joit me iohthiah khe joit me iohthiah te kani ki jing iohthiah hani ka jing thumu ka pol ukran hangni kam dei bangi iohthiah ka jing thia ka jugi hari ki jing thumu ka pol ukran hangni klong bangin khe joit na ka ba iohthiah kabangi iohthiah haki jingken oi jong ka parthai namar ngi I ka jinglong ka jingman jogi ni sngi ke bomanta ki briu bun sin ki klet ban plate jimot ya ka tai ka bam jukut hari ka bun sin ngi iohthiah lingai ban plate jimot ya ki ai ke bro jong ka parthai ka ba Mynta ka ba ngi em nangta kata ka jing khe joy do na ka iohthiah kadai ken na kata ka jing plate jimot ya ka thong ka ba sepno kata ka ka bangi ngi siam haka jaka ka bangi plate jimut ya katai ka bam jukut ka bolbe lokular ngi plate jimut penban ya ka ai kai bro ka ba sep no tang sibet kan mau ona ngi lait no nang ni slaju ni pathai ngin la ban kit ka wiru syabeneng nang tangi ka jing khe joit na ka iohthiah kadai ru ken na ka jing penling khum ka jong soitan ya ka mensim ka jugi bat ya ka jimut ka jing perkhat ka jugi kata ka dik benta ka bu soitan ule ha ka kum ka ni ka por ka jinglong ka jingman khamtam ha ka ni ka perthai ka Mynta ka bangi ba ke dap tang ki ba bun ki ai ke bro ki bakta ya ka mensim ba ka donor ba ka jingmut je perkhat ka jugi kani ka jing ya kendo ka bangi nge kendo ka penling khum ya ka jimut ka jing perkhat ka jugi halendet jongata soitan udan ya ka benta ka bakhrau ba haka bakum kani ngi asngo ki jingja habangi pai ki social media yu bro khoi teng kal penlong ki bro ki ba thamula sudah habangi ya ki khubor ki beja hakini sngi ki bomta ba teng ki ba social khairu hado kata kani baro kadai kabau soitan penling khum ya ka jimut ke jim perkhat ti ke ai ka ba upol hangni ukuntu kolong khe joit me iohthiah kani kalong ka jing kirsiu thia yang kalong ka jing kirsiu thia ya pi larangi ngidang ya sadu baki eke bro jogani parthai larangi ngidang don sa ha ka jingken oi jogani ka parthai larangi ngidang ple jimut ya eke bro ki thong ki ba kinumla ban penpoi ngi shanur em ha ka ba sep no mi no nakata Khie Noh nakata ka jing iohthiah
Wat ai bau syaitan un penlingkum ya ka jingmut ka jing perkat ka jungi. Nang ta ka benta ka baar tu mi na kibayap. Tu mi na kibayap. Hakani ka ju hik dukhat ka ba khat saw upol ukren ya kata ka benta. Mi na ka jingdum be sya ka jingshai. Katakan ka ba upol hang ni kuntu ba ka krin ka jong play ka kwa ingiru bangin be sya ka jingshai. Ublay upai u Jesus Khrist ban rai ngi na ka jingdum ban penyat ingi haglanti jo ka jingshai. Bagi siam susu bahaba Jesus kran ha gospel jong yones. Wa mau tahu pasah ka jingdum umi thu ya Khrist. Hai ta ka nyu bai thu ya Khrist. Udon ha ka jingshai. Tien namar kata kadau mino na ke bayap. Kabumut mino na kata ka hor jong ka pop. Mino na kata ka jingdum ya pat sa sisien ha ka jingshai. Mi na ka jingdum be sya ka jingshai. Kata kadai ka jingim ka jungi. Habang imi no nang no kamut habang imi kamtam na ka jing sya te sya khum jung soitan le ka jing pelong marau ka jung soitan ngi ha ka pom kata ka de ka jing kentu jo ka tin ka jung blai ban be sya ka jing syai mi no na ka jing tum be sya ka thong lani be sya persya jong kadak ha ka sti ka bau pol utho sya ki kristan po philipi nakal nong ka balai ka dukhot ka bakhat saw hang ni u pol ukren ni kentin ki sotanat bha wanga be sya persya kadak ban yo ya ka jing thong ka ba ka jing khot seneng ka jong ublai ha u Khrist Jisu hang ni pulong no nga be sya persya kadak ka bomot nga be sya persya jong ka thong ka thong jo ka jim go jonga ka jim go jong phi ka dei ka bam jukut ka ba ka pan snget ka don hangta ndai bangi be mentai ke bro jong ka ni prai hari ngi be sya kata ka thong ka ba blai ulabu ya ka jing go jong kumba unong mare udon ya ka thong ban be sya tu ulan ban poi lani ban yo ya ka bainong lani ban yo ya ka price kalong ru kumju ya ka jing ji be sya ka thong lani be sya persya jong kadak kata ka dei ka ba blai ulabu lupa na ka banta ka jing jungi be sya ka jingpynim ke joit na kata ka ba iohthiah na ta mino ni ka bayap mino na ka jingdum be sya ka jingpynim ha ka gospel ka jong uyone si ka nom khatsa ko khot ban riu ka kren ya kata ka benta hang ni nga kwa banora ya ka wei ka nuksa jong wei usiem ha ka ubah ha karta ka ba khat arsnem ula simti ya ka khet ban long usiem jong ka Jerusalem uni udai manase ukhun jong hezekiah ha karta ka ba khat arsnem law bula simti ka khet ku musiem kai ka bajai ka jingim ju rangi pa ya kitab chronicle ka baar klanong ka balai pulai hang tu baro ngin politik khot ngin yo i hang tu ya ka jingi thu khana sya phang news em manasi la simti ka khet hakarta ka bakhat arsnem ula sin syar kumba lai post nem tam ai bat kai ka bajai ka jim ju mari simti ka khet long ba ka jingim ka ju kalong ka ba ijli hakmat ka jong blai wan ra ye kita ki blai ashira wan ra yang sei sien ita ki blai bal wan ra ita ki jing mani blai thau hapo joka temple long las dang ben le ki kam bertong las dang ban mani ye ki suit wan ra ita ki nong mani suit baro balong ba kata ka jing le ka ju long ka peni jili yo blai hadu tata long ba blai lo kran yu hari manasi suit nyo ya ka jing kran ka jong blai kai ka baja habu blai ulakran bat habu manasi sunyo long bau blai ukren yaus iem jongki Assyria but news iem long bau lawan ban kem yo news iem manasi ringmra yu siapa Babylon balaong hangta ulangat haka jing sya pensi tombeng kai ka baja dai tat onda ula sothu bu ya kendu ya ka jingye ka jing sya pensi tombeng long bau la kala ka bamut ula phai shu blai ula penrit ya de bau la duai ha ublai berkai ke baja lo bau blai ula keren yu bau blai ula keren yu lo rapat ken ya usim manasi ban senchar biang ya ka Jerusalem hi hang tang yi ya ni usim manasi ya ka nuksa na katai ka jing dum ke bau udon na katai ka jing iohthiah ha ka pop long bau la khejot nata bula mino na katai ka bayap baka basa jo ka jingim ka ju kalong ka jingim ka ba itanat ula pen khuit pat ye kita ki blai thau ula be no ita ki nong manik soi baka ai ka bajal ombo sensyar da ka jing yalam ka jong blai bula im hapdeng jong ka jing suk te ka ni kalong ka jing tu na ka mata ka jungi khejoj
nak ba iohthiah ke joit nak jing syak kan oi jong ka pom mi no nak ke bayap mi nak kata ke jing dum ya ha ka jing syai u blai un pen i ya kalenti u blai kwai ngi bingin sadu haju ba u blai kwai phi ba phin sadu hang tu haju ari u blai kwai phi ba phin ke joit nak ba iohthiah mi no nak kata ka jing yap ka bangila tip ba ka bainong ku jong ka dei ke jing yap ong mi no nang ta bat ha ka benta ka belai Paul wang kumno u Khrist un pynshai hami kabamot u Khrist un penim yapi ke joit na ka jing iohthiah ha ka pop mi no na ke ba yap sa ha ka ta ka pop be sya ka thong be sya persya jong ka dak u Khrist un penim yapi namar tang u Khrist bala banai ke jing penim amdan menu ubala banai ke jing em ri tang u Jesus Khrist ubala banai ke jing penim mi no nang tai la pi su thu ba phi la iohthiah ka pop ba pi su thu ba kata ke jing em ka ba PPM kan wan ra ya ka bainong jo ka jiap ka ba arsian namar kata ka daw ken mi no na ke bayam u Khrist un ai happy ya ka jing penim un pelaju ye pi wat na ka jimbitar ka jong ublei larangi phai shu hang ni hakani ka lenong ka pasan nakani ka dukhot ka banri ku pong wat ai no ban syukuri pi da ka tien thala namar na ka benta kini ke ka jimbitar ublei kawan haki khun ka jingbom ko ngo ngako ban sim tangi ti benta ibahdian na ka benta kini ke ka jimbitar ublei kawan haki khun ka jingbom ko ngo Kamot ka jimbitar ka jong blai kala hab lupa haki khun jo ka jingbam ko kumba manasi umat dia ka jinge kat bau dang don hapo Babylon kalau kumju yegi la ngim su nyo ya ka jingkhot ka jong blai la ngim so thu ya ka jinge ka jong blai la ngim so thu ya ka jingpenim ka jong ukres kan mau ngin ngat hakaba e ba ka dei ka ta ken kapor ka ba plongingi bangin phai ken shau blai te ke ai ka ba kwa e phi ka long ba mino na ka jingdum Mino nak jingyam u Khrist un IP ya ka jingshai u Khrist un pelajim ye pi but u Khrist un pelaj pi nak jing bitar ka jong blai ol ong ka tin ka jong blai wa ka ta ka sngi ka ba khadu kita hi bile persya yu blai kino kolum rit tu tap hanga ngam ko abanyi ya ka jing bitar ka jong blai nama ka jing bitar ka jong blai kalong ka ba isir khai hadu ka ta ngi i ta ka jingja dang ha kini ki banai ki baladep ka jing jor jong islam ka jing ther jong islam ka jing silai jong ko ka jing sawa jong ka jing kru jong ko ka bal so shir khai hadu ka ka jing tua jong kilo baro ka tu baro ka de jing pan pau ya ka jing long ko jong oblai di namar ka daw phai shau Jesus Khrist namar ma u un plai na ka jing bitar ka jong blai tang kata ma u hi un kedo ya ka lenti sya ka jing shai yo anes kolom khat saw ka khot ka ban rio ngin puli ya kani ke khot ka ba baro ngi sotrat bha habang yalap ikin jublai ban yethu yau Jesus Khrist u Jesus u yethu ho nga u bolong kata kalenti ba ka jinsisya bar ka jingim de omdan ubuan haukpa handrai tang danga Khrist un pen i yapi ya kalenti amdan monomno bala ban pen i yapi ya kata kalenti ngingi long tang kinong kedawi kalenti le baka tin gejong blai hari uta uban nyalam yapi sya kata ka jingshai uta uban kedawi yapi ya kalenti pat sya ka jingshai ban pen poi sya ka jingshai gejong blai daitang uji Khrist namar kata kadau khejat me ubayo thia nata mino na ke bayap u Khrist un pynshai me lara ngingim khejat lara ngingim mino na ke bayap lanu ngin yo ke jing shai ngin chi i satang ya ka jing bitar ka jong blai namar kata kadau Khie Noh namar ka Jingpynim ka long Mynta kat bau Khrist urang tiat ha ki jing khang jong da not ka jong phi phai sha u Jesus Khrist kadan ka jing kentu ha ka mensim ka jong phi ba ka don hi kata ka jing kentu na ngai scam phi mat ba phi asngoi ka bokum kata ka jing kentu ai wat ju plan ai ya kata ka jing kentu kham tam ha ka ba khot sha ka jing kala ka bamut ba khot sha ka Jingpynim ka jong blai mi no nagata ke bayam ya hakalanti ke jong blai namar uhi un ai ya ka Jingpynim ha ka jim ke jong phi blain kar khu ni kintien oi kelong kum ke jing ai men siam nam ta ka jim ju phi ha pring ka bokum ke ni ke jing ja ha pring kum ka bokum ke ni ke jing long ba kham tam ha pring ki babun ki jing te ke jing khum ki Jingpynim khum ke jong saitan nama ta ka daw ka ni ka tin ke jong blai ka don ban ong ba ka don ban hi kai na kam ta ka jong phi u blai un kar khu yi phi